Halor ka jing lai ujor ka Dorbar Shnong Chirmang nen show DC ka West Jant Hills District hinnen kasngi da ka baang ba ka Shnong Panaliar ka balapan kre ya ka sentuk siar musical concert ha Iong ka Skot klam de yo ka no jing bet na ki bor Shnong wat haba ka jaka ka hap hapo pu usam jongka hinne kasngi pat na kalyang ka Dorbar Shnong Panaliar ka lapan shai ba ka tai ka jaka ka dei ka bahap hapo pu usam jongka hi na do ki por men barim Haba kran sikalat pathai kubor uker mi pawa General Secretary Panaliar Iong panado menshwa haga jinge dei bat katai ke jaka lara don kano Tamasa ne ke jinge lang pat ba ya ke jingbet ni NOC ki hapan yo bat nak Dorbar Shnong Panaliar laong bahadin bakila yu ya ke kubor halor katai ke jaka kila kendet Henry na mar baki don pat ya ke dong rem ka bas kem kumjur ki kot kisla khamtam ki NOC baki ju ai nolor ki land holding ke jing thot dustabit habaya de the jaka nakata ka daw ki pentikina ba katai ke jaka kadang hap apo uput usam jong Dorbar Shnong Panaliar nakalyang RQ lalu uwahe Shnong Panaliar ulapan syai ba nakalyang Shnong Panaliar ki snurtu bagila bahaba ki penlong ya kano Tamasa hapo uput usam la jong amdan manu ubala ban khang nakalyang wahe Shnong ru ulakan tu gi pai ba bakim deban snurtu bakla ni artatin namar baga jingpan krek kalong ka bayat bet pat ka Dorbar Shnong ru kala yat shat chakmat yala ka kam Kila thu par ka jingbet ru kila yo na office jo Deputy Commissioner ka West Jant Hills District halor ka nong rem bakum no kinye le ban panbha pan miat ya ka pan thor wa ka ba ha pa usam jongki haga ju ka por ki ngets kem ba ka Tamasa ka ban long ha ka laiterik uya yong arja arpuai kan long ka ba job da ka jinge trei lang ki pat ba ki ban wan hiar sakatai ka jaka to ine yang ka Shnong Panaliar ko da pan kre open man ya kan ni ka sentuk siar musical festival ha letrik na April Hadi no yo I ya kutuga kubor openmi wa neliang ka Shnong Chirmang kentu I ya ki paiba ki yo pai ya tu kubor ki perlok na janu na jingai ki wada wan chingta chakani ka musical festival gyong I wom ho artatin ki ka Shnong gyong I ka lai ka khmat ki kam gyong ka nei pha has now to gyong I roi wan organize I open lei Hopo upur usam yang ka Shnong yang ihi mem ki witu ban le ko yu khang yu kwa ete hei to ogani ko permission le yo no deputy commissioner padrong gonong rim ko I kamon vile ipun met pen bha ya ka tai ka pen thor wa ko tv ko em hopo upur usam yang ka Shnong Panaliar nado no rim hado kan ni ta ine yang ka Shnong sachisen ka tu I ki perlo waro wam hoi ucha elam baklagi hagini ki kubor ko gam gini wewa ngai ajan wa gini ki Shnong ki wa punyo ye ti percha gi le daus nyao tho gi manda tip ki ye jing skia wa ki le mtharai jan ugin gi ta ga naw rim yo ki ko la e phe ta ta ga thao to le do mun chwa iwan ka mi ja mi pun le chna le organize mon ki ja concert le ne ki ja ki wo penam kam pa ba ka permission NOC ha ya ki Dorbar Shnong Panaliar do mun chwa to hado kan ni le man kam te to sna phala yo sunda da ni am ko bor I am Shnong ko wa pe yo da ga thao man pa kriat ga rai ka ba am nong ring ko skem ko wa ki kot isla go biang kam ta me to wa NOC le issue teman I sang ilan holding ado I thao bhao hai dai thao wa am dai the thao la Shnong Panaliar hai thao lan ba wa Shnong secretary bagi member ni te da na area ka Shnong ge ngan nong ring ko wa ko skem ko ta ga thao ma ko sang ma Shnong I la ga mong hai Shnong ai jo ko tu ji ka lang yo ki jan Shnong jan thao ki da ki jo jan jingai wa ta ga festival stuk share musical festival wa ta ga letrik April yo man ga go job ko po pe am tam gi jan Shnong ko play le ki wa em ha cái nhà dân cái Shnong Panaliar khi là ngày làm sao thôi ki wo e ki ji ka lang de ta lai bai la ki ka ta ga festival ka wi ro de mang